Khublei phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka video jong nga ha kane ka janmiet. Te kumba phi tip ba ki comment ki la bun shaba palat, te ngam lah shuh ban reply ïa ki comment jong phi. Mo te ngan pule na dong sha dong ïa kane ka video kaba nga pynmih, kato ka video kaba nga ai ïa phi tang ar lai tylli ki video mo, kato kaba nga shet ïa uto u jhur ktung. Te kumba phi ïohi lyngba da kato mo, te nga pule ïa ki comment jong phi. Te ngam nym jied re ha kaba ïadei bad ki comment jong phi kiba shu ai da u emoji uba kumto, shu ai da u emoji uba rkhie kumne kumtai mo. Te ngan shu pule beit ïa ki comment jong phi kiba long kumno, kiba lah ban dei ban kylli jingkylli lane kumno kumno mo. Te ngan shu pule ïa kita ki comment ki jong phi. Te lada phi dang shu poi thymmai ha kane ka YouTube channel ka jong nga kaba Kyrteng Job Boi, te nga kyrpad ïa phi sngewbha sa ïa like, sa ïa subscribe, sa ïa share, sa ïa buh status ïa kato ka link jong kane ka video hapoh ka WhatsApp status jong phi. Te ai lad ïa nga tang 24 kynta ba ngan shong hapoh ka WhatsApp status jong phi, ha ka jaka ba phin buh da ka dur samla jong phi, buh noh da ka video link jong nga hapoh ka WhatsApp status jong phi. Te kaba ïadei bad kata, te ngin sa sdang noh ban pule ïa baroh ki comment jong phi. Kato kaba ai kyrteng nga hikai shet jurwang ïa ka lok nongsor ka jong nga, te naduh kato ka video ngan sa pule comment jong phi. Te ka comment kaba nyngkong hangne, u emoji uba kumto, nangta next, first view, to congratulations ïa phi ba phi la ïoh first view. Thias bro, la nang bha phi ba shet. Te bro, nga ngam nang re ban shet haduh kata, phi tip ba jhur ktung te lah na ba dang ha baroh hi ki briew kiba shong kiba sah hangne hapoh area jong ngi mo, te ki nang hi ban shu shet ïa u jhur ktung, jhur sdih, shu nang melo mela, hynrei ban shet bang, ban thias, ban ïa bang haduh kata te ngam da nang re. Te ngin leit next. Tur la poi emoji. Bro, tang ban ïoh 100 like ruh pat ïoh. Mut leh sa da kawei ka channel pat de, to ngan support beit. Te ha kaba ïadei bad kata mo, ha ka YouTube channel kam shong re ha ka like number jong phi. Ha ka like, shu buh mynta ha ka video jong phi, phi ïoh tang shi like lane khlem like ruh ka biang hapoh ka video ka jong phi. Te dei na kata ka daw ka jing like ym da ym donkam re haduh kata mo hapoh ka YouTube. Ka donkam ka dei tang ka subscriber, ka subscriber la kumno kumno phi dei ban don kumba 500 lane 100K, te naduh kata ong phi la ïoh ïa kum kine ki kynja award ïa ïing to. Te ha kaba ïadei bad ka like te da phi ïoh zero like ha baroh ki video ki jong phi makna ruh, da phi ïoh ki subscriber ba kham bun ka kham biang ïa kata. Te kam shong re ha ki subscriber mo. Jngai Wara shnong phi te bro, tnga lai ïa chem wa phi. Oh, jngai re ka shnong jong nga bro, da phi poi hapoh Nongpoh. Te nga lah ban wan sha Nongpoh ne, kane ka dei ka ktien Jowai Pnar nga tharai te, sha Jowai nga shait poi beit hi namar ba ïoh lehse hangtei ruh nga ïoh ïa ka lok lashai lashisngi, phi tip shano mo, te ïoh ngin ïa shong marjan dun ïing ruh. Ngin sa ïa peit ha kaba ïadei bad kata. Biang, teng teng ki heading kim ju ïahap bad ka jinglong ki kam, la dei ban pyrkhat bha, khublei shibun. Teng teng kane, oh kane ka dei ka jah kyndong kiwei ki nongrwai Khasi da rwai kine ki arngut ki gat ki gai. Ha kaba ïadei bad kata mo ka heading ka la pynklum markhlieh ïa ki nongpeit kiba bun hangne, te ka mut hangne ba nga ong ba jah kyndong, kata ka mut ym dei ruh ba jah ki kyndong mo kum ki nongrwai kum u Wanjob, hynrei nangta kum u Ram Sushang, ïa kito ki la dei noh ki legend. Ha kaba ïadei bad kine pat ki dang long kita ki nongrwai kiba dang shu sdang mynta, te shu bud da ngi ki plie ïa kane ka lad na ka bynta jong kine ki nongrwai mo, ka kham pynkiew shuh shuh ha kaba ïadei bad kane ka sap ka jong ki. Te dei na kata ka daw ba nga ruh nga pynïaid ïa ka heading kaba pynktik ïa ki briew mo, te jah kyndong kiwei ki nongrwai Khasi da rwai kine ki arngut ki nonggai. Kata ka mut long kum ban kyntiew ïa kine ki arngut ba haba ki rwai hapoh stage ei mo, te nga shu ai kata. Ym dei ruh ba jah kyndong kum ki Wanjob, kum ki Ram Sushang ei kito, kito ki la dei ki ultra legend. Te dei na kata ka daw ba kine ki dang dei ki dang shu sdang mo, long ban kyntiew ïa kine ki arngut. Next, u ngi ruh ngi nang ban shet. shet. Te kata ka shong ha ka jait ka jingshet mo, kam dei re tang ma nga uba nang, kiwei kiwei ruh ki nang hi ban shet. Ni kine ki Bah Duh te kiba comic mo, i para khadduh jong nga ruh i comic kum ma phi hi te. Nga ngam da comic re haduh kata, nga shu comic hangne hangtai, nga shu comic re kumba comic kiwei kiwei ki master bin ne ki kumto mo. Te nga shu comic hateng hateng kumba beh ka lyer lang tari. Te u cameraman jong nga na te na dei la khi phi. Da peit na heading la kwah sngap noh wut wut tang ba jingrwai pat ym da kata phi ha nga te sngew ka flood de khyndiat khyndiat. Te ha ka video ba kata ka jingflood phi tip i ba kino kino ki nongrwai ruh ki rwai hapoh stage hi mo, namar hapoh stage kim pyndonkam re da ki sound effect ha ka video ba ka jingrwai jong phi. Shu buh mynta ka Shakira ka rwai hapoh studio, ka ïapher ba kata ka voice jong ka da ka la rwai live kumto phi sngewthuh i ha ka video ba kata mo, kata ka jingflood ka jingaïu te. Kato ki shong ha por editing te. Wat ma nga uba kren kumne ruh da phi add auto tune, da phi add ki effects ha ka voice jong nga ka kham thiah shaduh kata kata. Te dei na kata ka daw ka jingïapher ka don hapdeng ka jingrwai live jong phi bad ka jingrwai hapoh studio. Namar ha studio phi la tip i, ki la add ïa kine ki jingtah ki jingber, ki la pynber ïa ka voice ka jong phi. To la shah bok da u emoji. Next. Send number phone kein ïoh ngin ai jingmut, ai jingmut ïa kaei mynta, ai jingmut ha ka video ba ka rukom shet ne kumno. Ka rukom shet te ka dei kumto i malu mala ha ka video bad ngi kiba shong hangne ka area Umden mo, te ngi sa shet ïa kumto, ka kham bang lada phi shet lada ha u kyndong siej ïa kumto ka kham thiah sa da phi la shet hangto. Leh video prank noh bro, leh video prank nga ngam nang re ki prank video namar phi tip hangne ha area jong ngi mo, ban leh da ki prank video kum kane ka dur khmat jong nga baroh ki la ithuh ïa nga ba hato da nga leh da ki prank video ruh kiwei ki la shah bok kylla ba ki la ithuh ithaw ïa nga. Te shu buh mynta dei ha kum ha Shillong ei ki dang duna, kiba dang ithuh, kiba dang peit ïa ki video jong nga, te kum ha Shillong ei te nga tharai kim da ithuh ruh mo, ka phai nga ba ngan leh da ki prank video. Hynrei ngam don re ïa kane ka sap ban leh prank video, te dei na kata ka daw ba ngam nang ban leh prank video. Ai bad u Chermit khyndiat da lah bang. Ha, u Chermit ruh ngi sa ai hi mo. Berri bad kane kumto nangta ai bad Chermit khyndiat kumto ruh bang ha ba shet ha kane ka wang. Phi nang bha mo bro ban shet jhur wang, hoi paka ngi shane ruh bang bha phi ban ïa bam ïa kum kine ki jhur. Eliphas. Oh, kato ka dei shong ha ki rukom rukom shet mo. Ka pher ka rukom shet jong ngi kiba na ne na Umden bad ka pher ka jingshet kiba na thaiñ Nongpoh ruh ka lah ban ïapher lei lei sha kiwei ki jaka ka dang pher shuh shuh ka jingshet ïa u jhur wang. Ka wang hi dei ïaid pre ka hoi. Bi bo ne biu ne ni. Bel ïoh pynbang ba mon re nga ka. Oh, ïoh pynbang ba mon ruh ka. Kata ka mut ba o dei i ba la ri sha shylla. Te kata ka jingshet te ngam nang ruh ban ong mo te namar ba nga shu pyni ha ka video te. Ha por ba shoot video phi la tip ïa ong, wat la da kam bang ruh na phi shet u jhur dai, u jhur dai ruh na phi ong eh ba ani jingbang, ani jing delicious, ani jing thias uta u jingbang ïa ong kumta mo. Te da u bang bang ruh kata ka shong ha u khlieh jong nga uba mad ïa kato ka jingbang. Next. Do prank video, ale, are, ar ngut ki la phah prank video to compare re te ngam tip re ha ki future ïa lehse ïa leh ïa kane pynmih da ki prank video. Ngi shane phlop ba ym don ktung dung re hap shet noh da ktung tap hi nga ruh bang bha te shet jhur boi ho, da phim don ka jhur, oh, da phim don ka ktung dung, phi lah ban shet da ktung kum kito ki ktung ba tyrkhong ïa, lane phi lah ban shet da ka ktung tap ruh, ka hynrei ka ktung tap da phi shet ïa jhur ktung nai ai bun re ka ktung tap mo, to ai tang iwei lane iwei shiteng, da dei ba ka heh ka size ai tang kawei, da dei ba ka long rit ai tang ar la biang namar ka wang ym da donkam re ban ai ktung haduh katta mo, shu ai tang khyndiat ka la biang. Ai piat ngim ai rusun tang ban pyni shuwa ïa jingshoh sa thep, jingshet sa thep wang. Hooid kata, shu buh mynta da ki ai kum ïa u rynsan ai piat ka mut ka kham bang shuh shuh. Shu buh mynta da phi shet mynshuwa phim ai re kane ka u rynsan phim ai re une u piat mo, da phi ai ka kham pynthiah shuh shuh ka jingbang. Ngi te ngim ju ai piat ïa ka wang, ngi ai tang u rynsan, sawmynken, ktung, synrai, une ïong ruh shong ha ka jingkwah ban ber ne ai. Tang ba u ktung, sawmynken, synrai, rynsan bad mluh te dei ban ai beit. Hooid kata ka shong ha ka rukom shet jingshet mo, ka ngam lah ban ong ïa ha ïa dei ba kata. Best shet sa ano phi bro. Nga dei na Umden bro, kane ka dei ka video kaba nga ai, nga shu shat hangne ha office jong ngi mo, shu shat long pynjam syngkai kumto. Te ha ka video ba kata nga shu shat kai kumto phi. Next. Jingnang Bah Duh Sia te. Oh. Ngam nang re Bah Just With Play, shu nang melu mela mo. Hapoh video te nang nang ba pynnang jubor long ka. Pynchi por ba bam se la i bang haduh u jhur de. Te Mister Don Channel ha ka video ba kato ka video mo namar ba ngi don ryngkat bad i mei te phi la tip em, haba don bad i mei em ha ka jaka ba phi dei ban bat ka kamera kumne ruh phi hap ban buh ka kti kumto te dei na kata ka daw da don i mei em. La ïa ting lut na dong sha dong. Next. Bang Ere Hido, Bang Ere Hido. Bang u tip top beit. Chat wang ro ai nei ai piat ma ho, da phi ai nei ai piat lei ka kham bang shuh shuh bro. Lam Star Maring. Da ai piat te sma kloi phi mynta por lyiur u tang shi sngi ar sngi dang tip top phi da la buh ruh. Peit ïoh hap trut ryndang phi shet wang ung pjah te mo. U biang hi namar da phi ai piat ai rynsan em ka kham bha ka jingbuit da phim ai re u sing. Ani ta ka kali. Da phim ai re u sing, phim ai re u rynsan em, da phi pynduna u sawmynken phi hap trut ryndang. Mut nga tharai la don lok shisha em bro, tang ka samla ruh ngam pat don te dei nangta ka daw ba ngam pat don ïa ka lok te shu buh kato ka video da ka peit ka future lok jong nga te ïa lehse kan ïoh peit lyngba kato ka video ban shet wang ïa nga hadien da ngi la don khun. Balei Merki. Da ong Bhoi te ki dur kajuh ki Bhoi comic, noi Bhoi. Te u Bhoi te phi la tip hi em, woi ba la Bhoi u te. Bhoi beit hapoh ki video, Bhoi ha por ba shoot video, Bhoi ha por editing, Bhoi ha por ba reply ha ki comment ruh. Prat prat, oh kato ka dei kaba nga por ber mo te shu ber prak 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 im tu ngi bang ngi pynsmut ïa ka jing action bad ka kyntien. Phim ym poi shaei shaei ruh kam itynnad. Oh kata ka jingbym itynnad, kata ka jingitynnad kata kam shong re ha nga mo, woi ba phi la peit la tip ïa kane ka jingleh video jong nga ka la biang ïa nga, woi ba ka Nang poi shaei shaei ruh. Oh, kumno kam poi re shaei shaei haba nga don hangne hapoh Umden ka video jong nga ka pynpoi shaduh shito ka jaka ba phi peit te. Ka lah hi em ban poi. Oh, i dei i Lawan T Lyngdoh, i dei kynthei to man ïa dep shito. Ïa lehse em tynnad ïa ka dur jong nga. Khan ja tu wang phi u leh kumno tu. Te sa pynkhan noh ha kano kano ka por kaba phi la wan kai shane te. Ngin sa pynkdang ïa kata ka jingkhan ka jong phi mo da ngin la shet lang jur. Balei ban mention beit sha Jaintia, imat don ka daw. Ani phi bro, mynshuwa sha Jaintia phi tip, nga don ruh kum ki crush, kum kiwei kiwei kum i Manha Pasi, kum i Jaimon Sumer. Oh, ki bun bha ki paralok YouTuber jong nga hangto kiba nga don crush te dei nangta ka daw ba hap shu mention beit ïa ka Jaintia. Umkniang pat ym long ban ai, long hi bro da phi shet bad doh ei kumto mo. Tang ba kum u rynsan u piat u kito u sawmynken phi lah ban ai khyndiat da ym don ki khunlung ki khynnah kiba ïa bam mo. Te da dei ba don khunlung khynnah te ka long ban shet da umphniang ruh kumjuh shu ai. Hangne hangtai u rynsan u sing da dung ba pruk ba prak te. Sa ai ka long tip top beit wang. Chet wang ba ngan ïa kumne, pynthnam shuwa nga u Sohmynken, o kumta hi, ka ktung chyrmit hadien kata thep nga u wang, da la jan ih ka ai nei ai rynsun na ai piat ringa. Oh, kata ka shong ha ka rukom jingshet jingshet mo, nga lah ban ong ïa phi ba ka jingshet jong ngi hangne hapoh Umden ka ïapher ka jingshet jong ngi bad kiba na Nongpoh, kiba na Nongpoh bad ka pher ka jingshet bad kiba nong Umsning, ki nong Umsning, ki nong Shillong, ta ter ter ka ïapher ka jingshet mo. Te phi lah ban ai, phi lah ban ai re, kong Karen 612. Kwah burom ka lun u ong ïa nga, to ngam dei re ka kynthei, nga dei shynrang, nga dei ka bahan ba phin ong ïa nga da u lun. Ado jakor noh phi do hoi. Ma ni video la shu phi te sam chyrkhei do hoi, kane ka dei ka ktien Nongpoh ba ngi ong ka ktien khatar mo, te ngam da nang bha re ban pule ka ktien khatar te. Hangtu ong u ba i danda i comic kumta mo, ngam i comic ra, kata shu comic hangne hangtai kumba nga ong ïa phi kumba pe kal er lang thari. Kyrmen ba phin ïoh, oh, to ka dei ka dream car jong nga mo, kane ka Thar te phi nga sngew bang da nga lap kumtu ïa ka Thar hangte hapoh surok ba em ngam pynlait re nga shoot video be. Kein me bad ka heading kam ïa dei, dislike ngan dislike. Kata ka jing dislike, kata ka jing ayo ayo jong phi, kata ka jing jong phi. Kam shong nga peit mynta ha ka jaka ba phi comment kumne mo. Ryngkat bad nga u don uwei u khynnah hangne u below 15 years te ngam banse ban hap ong ïa kane tang ba hapoh video te ngan ai beep mo. Te dei na kata ka daw ba sa ïa comment mo, sa ïa comment bha namar ki bahaïing jong nga ruh ki shait peit ïa ki video jong nga, namar ki bahaïing jong nga ki peit beit direct hapoh TV. Te kham bun bha ki khynnah kiba peit hangne hapoh ka video ki jong nga te da phi kwah ban comment ïa kum kine ki jait comment mo te u email nga la ai hapoh ka description hangtu te phi lah ban ai ki feedback jong nga hapoh uto u email kumba phi thoh message kumto hi hapoh email ruh phi lah ban thoh ïa kine ki kyntien kiba 30 jait nga pdiang lut. Nga ruh nga peit ka headline sa peit ïa kane ka video te ma da dei u dang single u bro. Nga dang single bro, nga dang tip top single, pure single. Ni nga peit heading ruh ka dang mut phi la don lok shisha. Te ngan ai idea mynta kawei leh kumne kein mo. Sa pynmih beit ka heading jong phi kaba ktik kaba ktik khnang ban pynshrai ïa ki paidbah ban view lane ban like ïa ki video jong phi mo namar ha ngam rwei nga long kumta lehse kiwei ruh. Kiwei ruh jingmut kam ma nga te ka ïaid bha ka video jong phi tang kane khublei shibun, khublei shibun ïa phi ruh kumjuh. Hooid kane ka dei kata hi mo ka theme jong ngi ki YouTuber ka heading nangta ka thumbnail kato ngi hap ban ai ban pynktik pynktik ïa ki paidbah ba kin peit ïa ka video ka jong ngi. Kata ka dei ka theory jong ki YouTuber mo. Who watch this video just because of the headline? Kata kan ba ong uto uwei u, uto u bah mynne ruh kaba pynktik ïa ki paidbah mo. Phi la tip hi. Tang ito i kharai shat wang ruh la i bang phi u tip top te phi u khiew ba don sha khlaw te phi kumno, u long kum u khiew ba hap shu pynroh hapoh advertise ne. Hapoh khiew te phi la tip hi u dei ha khlaw ha ïing ruh u ïong ito tip u khiew rai jong phi mynta ha ïing shat ja jong phi u long kumno ngam tip re. Tang ba phi phi ba comment hangne te ïohi u khiew rai jong phi ha ïing ka dei na kata ka daw khiew rai jong phi ruh u ïong u khiew rai jong nga ruh u ïong. Alai ka. Alai. Te mynta pat ka don ka la poi sa kawei ka next video kata ba nga leit bam fast food hangto dukan iwei kong hangto mo te ka la poi ki comment jong kito ki video. Hano eh ka katu katu eh ka pom perdong da phi lei hani ha duti duti Umden luti Umden te katu sebak mar ha chan luti hi eh ka te chi phi ka da katu ka decoration jong ki la tip mit bit phi ka ba eh ka tu chan kali. Next. Dei ban bun, dei ba bun samla palat ym nud ïalam shuh. Phi tip phi da bun ne ym bun makna ruh ha shnong la jong te. Phim nang ruh ban ïalam namar kato ka sngi nga ïalam bad u cameraman jong nga mo te, da phi ïaid kumto kumba san ngut hynriew ngut da fast food, phi la tip ïa ka bill ka poi kano, te dei na kata ka daw phi hap control ïa ka jingpynlut jingpynsep ka jong phi. Balei phi ruh phim ïalam samla, ngam don re samla hangne ha shnong bro, te dei na kata ka daw mynshuwa nga don samla hangne ha shnong, tang ba kam ju treh phi ban leit fast food, te mynta da la don sha sor pat de la bun kane ka jingleit fast food sor. Leh shaphang ka sport ba tang katno phi la kiew beit join for all around the world. Hooid, kata ka dei ka jingai idea jong phi, tang ba kane ka channel jong nga mo, Kala Nation Wahlang. Kala Nation Wahlang, kane ka dei ka YouTube channel ka jong nga kaba nga leh ïa ki vlog, te dei na kata ka daw ba ha kita kiwei, ha ki bynta jong ka sport ngam don bynta ha ban plie, lane ngam don ïa ka idea ban plie da kawei pat ka channel mo, namar nga lade ngam don bynta ha kaba ïadei bad ka sport, te dei na kata ka daw ba ngam try shuh re ba ngan pynmih da kawei pat ka channel ban ha kaba ïadei bad ka sport. Te kum kiwei kiwei ruh nga shait ïohi kum paralok jong nga uba na Umsning ruh u shait leh kawei ka YouTube channel kaba dei shaphang ki football lei kumto, te sa peit ïa kato kaba kyrteng ka R Sport ne kumno kumto, nga la klet ka kyrteng channel, te phi lah ban peit ïa kato shaphang kaba dei bad ka sport ka YouTube channel. Jop u kyllang, jop u kyllang pat phi. Oh, kato ka dei marwei sha Lumsoper, kato ka dei ka video kaba nga leit peit sha ka jaka Mawsynram mo, te nga la leit kiew ïa uto u Lumsoper hangto, te ha kata ka jingïaleh jop u kyllang. Next, ka dor te kumno rem bha mano doh. Ong ka dor tip top, ka long kumjuh hi ka dor mo, da phi leit bam ïa ki fast food kiba sha sor bad shane dukan nyngkong ruh ka long kumjuh hi ka dor, eh. Ba phi la rai tu. Tad ne rem ba duh, kajuh hi ka dor. Tad re rem ba re re. Chi kwah lei eh doh. Lei beit bro namar open kato. Phi lah ban order jingbam ruh na to ka jaka mo. Ap da la dei sngi ïew mo ngan sa leit namar nga shait wan sha ïew Umden. Oh, welcome beit hangto ka dukan. Ki don hi kiba shong dukan mo, sngi ïew lei khamtam te phi lah ban ïa wan sha kane ka dukan jong i kong. Danda phi doh hoi, danda palat nga, kyrmen ki Mawphniang, danda palat nga, shu danda teng teng kumba la ong mynne por ba sdang. Da shoot shuwa u khiew phi. Ani da poi biang une wa ki video ki mut kumno une u khiew jong nga. U dei uba jaboh ne kumno, da phi la ïoh bam ïa uto lei phin sa klet lut ïa ka lok, phin sa klet lut ïa ki samla jong phi. Te dei na kata ka daw wat peit ïa ka rong, peit ïa ka product kaba mih napoh kan. Keep it up, khublei shibun. La thikna hi doh la kwah chi bam lang hei haba kumne chi phi ong. Best bha. Thank you. Na bynta kine ki nongrwai sngewbha sa leit rwai hapoh studio ïa kane ka jingrwai ne sngewbang bha ki kyntien bad ki sur jong phi. Kumba nga ong ïa phi mo ka jingrwai hapoh live wa studio ka compare shuh shuh da ki la rwai hapoh studio lei ka kam thias. U rai te la bang doh peit ne ruh kumjuh hi. Balei kine ki briew ki i khlia palat ïa uta u rai jong nga. Khiew Bhoi Chinghok hi, dei ste Khiew Bhoi Chinghok. Hey bro, leit leh video teng hangto Marbari Park se bro. To ka park ba don sha thaiñ jong phi bro. Ngam tip bha re ka kyrteng, kato ka dei ka Bameri Resort. Te nga la leit hangto la ar sien ki video kiba mynshuwa ki la don ki video hangto te ki lah ban peit hangto te ban kaba dei ba ka future nga lah ban leit ha kino kino ki sngi kiba nga free kum ha ki sngi Sunday mo. Te ngan sa leit kyrpang na ka bynta jong phi dari dari te ngan sa leit peit ïa kato ka park mo. Shano shu palat leh u boss jong ngi. Oh, por ba la mih kawei ka video hangto, por ba nga leit rung hapoh ka office jong u nongpathai hangto. Okay. Shu shu malu mala. Thoh, thoh, I kick you, I kick you so much, ka kyrteng kato ka scooty. Wah. I kick you so much. Oh, kano, kano, oh, kano, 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 kano. I kick you so much. I love you so much ne, I kick you so much. Te, kata te phi kam dei thiah sor phi da thoh kum kita te phi baroh baroh briew wan shon dur. Ha kata ka kyrteng jong nga. Ani ine te best bha video jong phi mo. Khublei shibun. Phi kwah tang ka jingïarap jong ngi ki paidbah, hynrei da nga pan jingïarap ba nga ong ba shah suspend ka account jong nga bad nga la dep ai hi ruh pat u phone number. Phi sngap jar noh. Duh mynta ngam peit shuh re ïa ki video, ngan unsubscribe hi ruh bo. Born to fight, born to fight. Kaei kata, peit bro, ngan sa check mynta ïa ka channel jong phi. O ka shah suspend. O ri, te ri ka. Nga pynmap ïa phi bro, ïa lehse ngam lah re ban aïu, ngam lah re ban kynmaw ïa kane ka jingong ka jong phi, te phi tip ïa em ba pynmih video man ka sngi te dei na kata ka daw ngam lah re ban check ïa comment mo. Te kane mynta sngi la dei sngi ba ar. Lashai mynmiet ngan sa leh ïa ka channel jong phi, te dei ba nga lah te ngan leh kyrpang na ka bynta kane ka channel jong phi mo. Te ngam tip re ka jia hi, tang ba nga la klet namar ki bun bha kine ki briew kiba ym long shuh ka channel mo, ki phah leh da kumne da kumtai. Ka dei kaba nga lah te ngan lah hi ban leh, ka dei kaba ngam lah pat te kata kaba la poi sha kiwei kiwei ki link jong ki YouTube te kaba ngam lah te ngam lah te, dei ba ka lah te ngan sa pynleh ïa phi lashai janmiet kumto mo. Shna video ba batai phang ka jingpang da ka ktien Khasi. Ani ka jingpang ngam da tip bha re bro, namar nga dei ba nga shoot kum kita ki jait video nga hap ban leit peit, ban ïakynduh ïa kito ki nongshna dawai, namar kito ki nongshna dawai ki kham tip bha ha kaba dei ba ka jingpang ïa kumto mo, namar mynshuwa ruh nga kwah ban leit pule doktor tang ba ym ïoh lad te la man ha u doktor YouTube. Te dei na kata ka daw ban, ha ka jingpang ba dei ba ka met briew te ngam don re ka experience ha u dei ba kato te. Ïa lehse ngan sa leit interview ha kino kino ki briew kiba don ïa kane ka sap ban ai ïa ka jinghikai ha kaba dei ba ka jingpang. Kop dei nang mynnin do bro ba wan ki la scooty. Oh, kato ka por ba nga leit hapoh kamra jong u nongpathai mo, hooid nga wan na ka scooty. Ong ngi wan arngut hangto, nga bad u cameraman jong nga te. Ngi wan arngut, ïa lehse phi ïohi hangne hangtai mo, te sa ïarap kti ïa nga kumne kumne, da dei ba phi ïohi hangne hangtai te namar ba ngam ithuh ïa phi ba kyrteng Aaron Rympei te sa rah kti ïa nga te ngan sa ai hai beit ïa phi. Dei ba phi ithuh ïa nga, ïarap lang subscribe jong nga ruh mo. Persila Namsaw, to ngan sa subscribe ïa phi namar mynta nga la off ïa u data hangne hapoh computer mo. Ish bad bro ite na ïa challenge mo. Oh, ka dei ba nga shad Gulabi Sharara. Ngam nang re ki ban shad, nga shu shad malu mala. Ban bok ban die, ban lah die mo mimi. Comment lang sngewthuh. Oh, ïa ong ïa i kong, sa ïa comment ma phi, sa ïa reply ma phi hangto mo. Ler ne u kai tang ba kren beit da ktien Bhoi se ïoh sngap ki lok. Kane nga ong ïa phi ba ki shait comment bha kine ki briew kiba dang shu poi thymmai. Te ki ong ba balei ngam kren da ktien Bhoi namar kyrteng dei Bhoi. Briew ruh Bhoi. Te balei ngam kren da ktien Bhoi, nga ong tang kren da ktien Bhoi tang kiba na poh Nongpoh lane Umsning hi kiba peit ïa ka video jong nga da dei ba nga kren da ktien pure Khasi em, Khynriam, Pnar, Bhoi, War, Langam, ter ter ki ïa peit lut te dei na kata ka daw ba nga kren da ka ktien, ïa ka ktien pure Khasi ruh, te dei ba nga kren ktien Bhoi mynta jingbuh nga ong, o la wai katei da hanor lega. Te ïa lehse kiba dei na ki thaiñ War kim lah ban sngewthuh ïa ka video kata, nga ngeit ki lah sngewthuh mo. Riti Rambai. Keep it up bro, U Blei un nang ai shuh shuh ïa phi baroh arngut ban pyndonkam hok ïa ka sap kaba U Blei bro. Oh, ïa kito ki nongrwai arngut to. Khublei shibun da ïa lehse kim peit ïa comment phi, nga ai khublei shibun ma nga nangne. Pynroh re duh hoi duh tyrnang are kito i ba. Iba don ba mar ne jan office jong nga i mo i comment beit thar thar ïa nga em lei lei to. Tyrnang ka mut ba nga long record dei ma nga. Shu rit katne ne ki jan mo te dei nangta i ong tyrnang. Dei kum kine ki heading ba sa mih ka kyntien pynshongnia bad sa kren. Wei kine ki video. Intro video best bha o kato leit Shillong. video kato nga ai kato nga shoot hapoh PB. U khleh, ade u khleh, ade u katno khleh, ktung ne khleh, mluh ne khleh, jingbam ne khleh, kti ne khleh, ata ne, ngam tip re u khleh ade u katno. Khleh. Ka tiket katno bro? Oh, ba dei ba kato ka jingpeit cinema mo ka tiket ka don ka into nga la klet ka dei lai bynta, kawei ka don kaba 100, ka dei ka don kaba kumno kumto nga la klet kata ka number kaba hapdeng. Kaba 100 ka dei kaba hapoh duh marjan ba ka screen mo ki ai ha madan. Te kato kaba ngi thied ka dei kaba 250. Te ka dei ka balcony 250. Te oh, nga dang don nga. Oh, kane ka tiket hapoh cinema, Bijou Cinema Hall. Te phi tu kane ka tiket nga dang, ka dang don sah ne hapoh pla jong nga. Namar kane ngi thied 250 tyngka. Te kane ka dei ka tiket kaba ngi thied ha balcony. Te kane ka dei 250 tyngka kawei ka film. Te phi lah ruh ban thied ïa kaba 100 tyngka. Nangta bad kato kawei ka number nga la klet phi ka don katno kumto. Te tang kumta hi mo. Nga dei peit namar ïa actress, ba act lang ïa actress u Babu music video namar nga best bha ban act film bad music, ma i nga kham support bha ïa i ban ïa kiwei kiwei. Oh, ito ïa actress ba kham long kham sngaid ïa kato ka actress ha jong ka film Besli. Ito ki dei ki shu couple arngut. Te ki shu act comedy mo hapoh jong kato ka film te phi lah ban leit peit. Ha kano kano ka sngi te phi lah ban. Next, u nongai khubor u dang biu ki nongrwai te kiba tbit shisha. Keep it up both of you. To. Ym lei lei. Khublei shibun nga la wish ma nga mo. Actress ba sngewthuh tam ito rong kti. Oh, ito rong kti ito ite i actress ite bro. I la sngewthuh ïa ba dei actress, wan ma ngi kiba bym long actor ruh jingïasngewthuh kane atai. Charen. Best. Donesha Mynsong, khublei shibun kong. Felicita Wahlang te i bang bha phi. Berarti phi jur boi tum lai bang. Ai bad ka lungsiej kaba la pdem te la bang bha se mo. Adi ba ai bad u lungsiej te bro ba chatwang te kim ju ai lungsiej re te. Ai lungsiej te phi la ïa hap trut ryndang. Plak me khiew ruh dang khuid khiew shet ja sniang. Awa. Kumta. Sa wan shong den. Ngan sa pyni ïa phi u khiew khuid haduh katno. Da um khuid ngan sa pynshet ïa phi uwei u jhur uba ha u jhur, oh, khiew uba khuid bad uwei u jhur uba ha uto u khiew uba nga don hangto. Te phin sa taste hangto ka jingtaste jong u jhur u long kumno, tang kata phi la dei ban sngewthuh mano ba bang mano ba blah. Phi la tip hi. Ri Bhoi Jia. Kheiñ, kheiñ bieit hi me do kheiñ bieit. Ano kheiñ bieit ïa? Sngewthuh ra namar kam long full ra ka ïong kheiñ bieit. Oh, kheiñ u bieit hi me do, bieit rnga bro namar tip top ma BA mynta la pass nga dei ba kwah lut na leh pule ban wad pisa da jing ban pule MA ban pule PhD te dei na kata ka daw ka khlieh haba ka bei hapoh jong nga ka kham start ban ïa nga uba leh video. Lok ruh pat don la hikai lypa jop phi mo ba. Ka keiñ ba nga ong ngan sa hikai lypa ïa ka lok future jong nga. Poi. Bun bru sha hi do hato PB ong to po PB do bro kum jan me dei. Kumba kane ka por ba nga shoot video na phi leit PB phin sa kulmar ba bun briew. Kato ka dei ba ngi leit shiteng sngi mo. Ka kham duna. I'm new subscriber from Ïaine MC channel. Khublei shibun Ïaine MC channel. Khublei shibun ba phi la ïa subscribe ïa kane ka channel jong u Bhoi. Bam tang ïa lade kait ïa i men kmie nongsor pat ai lang re chibro tang wei tang ar te phi kawei ka kait kumno ai kpoh jong kata ka men kmie nongsor pyndap shuwa ïa kpoh la jong te nangta pat sa pyndap ïa kpoh kiwei. Shu bom mynta da phi don uwei u kait hapoh ka ri duriaw phin bam shuwa ïa lade em phin sa ai ïa kiwei hadien. Ym don kamai pynïang se ba em, ym don kamai pynïang ha por ba phi shet wang, na dei ba phi kwah shet kum ki bad ka doh sniang, doh siar, doh masoi, doh masi, te phi lah ban ai shet wang bad um pynïang. Hey bro, ïathuh noh ka story jong nga ngan sa ïathuh ïa phi. Story aïu bro, ka dei ka life story jong phi ne ka dei ka life story jong no jong no ngam tip re. Te phi lah ban contact ïa nga, ka link jong ki social media jong nga ki don hangto, te phi lah ban ïa contact ïa nga hangto ban ngin sa ïa ring ïa ka video ha ka video kata ka story jong phi. Hano hoi kata ka film Tnon er do hoi ka slik. Te bro, Johnny Sins Lyngdoh ni, Johnny Sins Khasi la don mo mynta nga dang mut ba dei u Johnny Sins na por ri phareng. Te bro, hapoh cinema kim shah re ban ring video ha ka video ba ka film mo namar phi tip hapoh cinema kim ju ring film re. Namar ki la thoh hangto ym don kam ban ring video, ym don kam ban ring ïa youth. Haduh da phi la rung ha kato ka jaka peit film mo, te ha ka jaka counter lane ha ka jaka rung ïa phi lah ban ring video, hynrei ha por ba phi peit film kim shah re ban ring ïa ki video hapoh cinema. Itynnad kwah leit ïew lang ani men kmie Sumer Dkhar ym long ban ïa leit ïew lang namar ha ym don phi tang shu ïaid lang bad kynthei shu buh mynta da ki ïaid lang bu shynrang tang arngut ym tum ki bru te phi ki la ïa shu peit beit sak kumne haduh da phi la ïoh te ding da ta ka daw ym long re ban leit ïew arngut mo. Itynnad, la dep katu. Sngewtynnad ka video jong phi na ba namar bun na ki bhoi paka jong ngi ruh kim pat nang ha ka rukom shet wang. Khamtam lei lei kiba shong sha kiwei kiwei ki jaka kiba kham sor mo kum sha Bhoirymbong ka ong ïa phi ki ba ïapher ka jingshet kaba nangtei bad shane te katu ka shong ha ki jingshet jong ki briew mo kiba ki don kiba nang bad ki don kiba ym nang ïa ka jingshet jong u bhoi. Wi Salet awi. Rupaya Suphai. Wi Salet ong ka kmie jong une u cameraman jong nga ba don hadien. The. Next, full support Sumer Dkhar, khublei shibun. O lei ju, lei ju ong de lei ma kynthei ne se biang. Biang ba nang single ba time pass se. Dir eh, tu long dir ba lei peit. Lei peit kynthei mo namar la ym long ka dei tang ka kyntien kren hapoh ka video mo. Are lei peit kynthei mo, are lei peit samla mo, ka dei tang ka jingong, hynrei ngin ka khmat pat ngin ym peit re kynthei hangto. Slem poi jum dan ringa te sa wan noh bro. Sa wan noh. Mynta sngi palei ne sngi ye long ju bro, ju bo boy, sngi thading ong, sngi thading jum dan sa ïa lei noh. Biang kein ba phi pyni kumne ban ïohi ma ngi ki bym pat poi shato te. Ap ïa shu chen te phi lah ban ïa wan ha kano kano ka sngi ngan pynlait bai ka lei phi mo. Bad u Ram Sushang te wat ïa kop, oh, kito kiti ki la legend te nga la da bong lypa mynne. Lei ju ong de lei ma kynthei de nang ma thied tu chur ro se di. Ki jhur ki jhap la thied i mei mynstep te. Nga lei peit kynthei ra nga jum dan namar nga ngam ju leit ïew re phi tip ba nga leit hateng hateng te dei na kata ka daw ba kato ka dei tang ka jingkren mo, kam dei re ka tang ka jingkren bad ka jingleh, hynrei ka jingleh kam don re ka dei tang ka jingkren ka jong ngi arngut hangto. Best jibang ba bam cha o, ta video bo churu bang ba chem ni. Hanga te dang tam bun shah u Ram Sushang ba. Oh, kata ka shong ha ka. Nga ong ïa phi, kito kiti ki la legend re, kito kiti ki ba la best, la best kan. I hun shisha haba sngap ïa kine ka jingrwai kaba ïohsngew ki sur i ri, khublei ïa phi ba phi arngut, to khublei shibun. Bro, next vlog pynmih da ki Q&A video bro, please. Kane nga la leh mynta ka Q&A video te phi la tip ïa hangto Reebok Well White te. Kane ka dei ka Q&A video jong nga, nga la comment beit ïa hangto. Ngam tip re kane ka video ka la slem hi, shaba slem hi te ka quality ka lah ban duna mo, namar ba ka slem nga pynduna ïa ka export te. Ka Q&A video hangne nga la reply lut ïa ka video ba kine ki ar lai tylli ki video. U network Airtel lei na ïa nia, u network Airtel te phi shane sha u den ro ka jingthut kaba sha thut. Thang mo miti shu a dukan ha Ladrymbai se kham son. Shano nga leit thang mo miti sha Ladrymbai, wat thang mo miti ha ïing jong ngi ruh ngim don mo miti shuh mynta. Shaduh sha Ladrymbai leit thang mo miti phi la ïa wai syndon hi. Next, Pyrshang ong ha ki seng bhalang se Prakhon sep Airtel thep kat roh. Ka dei ste kata ha kaba dei, ki seng bhalang kim da kit khia re ïa lehse nga lah ban ong ïa kata mo ha kaba dei. Ïa lehse kata ruh ka lah ban dei ba ka jingbym kit khia jong ki seng bhalang ne ïoh dei ba ka issue kaba umler lane ka issue kaba long khynnah, te dei na kata daw ba kim ïa kit khia ki seng bhalang. Ngam kynnoh ïa kano kano ka seng bhalang kaba don ha kane ka area jong ngi mo, namar ba dei ma nga te ka la thew beit ha kane ka area ba shong ma nga. Ngam kynnoh re kino kino ki seng bhalang te. Ïa lehse kino kino ki seng bhalang da phi lah ban peit ïa kane ka network kaba shane shom don phi i ka jingthut kaba khlem sangeh ka jingthut u network kane pom de. Tip kane ka video ruh nga ïoh ne ban thep ïa ka video te. Ngam tip re. Nga sngewtynnat shisha ba ki rwai tang ba da kat kum ka jingthoh te dang lah wan jop wat sngew ïa i bro. Nga la ong ïa phi kata ka shong ha ka jingaiu te, ka shong ha ka jingsngewtynnat mo. Hynrei ban dei uta favorite singer jong nga kim dei re kito ki arngut, ka shong ha kiwei kiwei ki favorite singer jong nga. Ka dei kaba na ri phareng te nai ïathuh shuh re ïa kata ka favorite singer jong nga mo. Kata ka shong ha ka jingsngewtynnat jong ngi ki nongpeit. Uwei u sngewtynnat ïa u Ram Sushang, uwei u sngewtynnat ïa u Jolan Pariat, uwei u sngewtynnat ïa u Wanbha, uwei u sngewtynnat ïa u Wanjo, uwei u sngewtynnat ïa kine kitai. Nga sngewtynnat ïa Jesse Lyngdoh tang ba ngam pat nym ïa kynduh ïa Jesse Lyngdoh tang ba ngan sa leit kynduh ha kine ki sngi. Ngan shu ai kata ka update jong phi ha kane ka video. Ngan sa leit kynduh ïa i, ngan sa ong ngan leit kynduh ïa Jesse Lyngdoh hapoh Shillong te. Tang kata te nga la thoh ïa ki application. Tang bok ba in pdiang noh ïa ki application jong nga ba ngan ïoh leit kynduh ïa Jesse Lyngdoh, favorite singer jong nga. Te nga pynkut ïa kane ka vlog video tang katto hi te ka comment ka la kut hangne phi tang 2 hours hangto. Te nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat, nga kyrmen skhem ba phi la ïoh ïa ka jubab jong phi ki bidei ba ki comment hapoh jong kine ki video. Te nga ai khublei phi baroh ba phi la ïa comment ha kine ki video ki jong nga mo. Te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog video namar ba ka la kham slem te nga kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba nga pynmih mynta ka sngi. Thanks for watching. Bye bye.